Nama mak kuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri pop sudah. Kim dan hi ka boarding ban ai yang ni. Suam mem ta. Ngalai ngatieng bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cingdum. Ndam la apo setleo pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kami Meghalaya Pradesh Congress Committee hak sautrik jumang aja pun riau, klaben syat biang hau presiden ka parti uba Vincent H. Pala. Panlongkum ukurtong jong ka parti hak Elekshon MP sitang samai kaban salong sian hasilong parliamentary seat. Hak jingkran begilat patai kubur uba apala ula karpat ikipat ba nong song. Beken a ke jingkersian yang seng kongres takabaong baha parliamen dan kamanpa taki parti ki bahir ki bala banyakun Pyrshah ya ka jing temu berselendan jong ka BJP. Kawai kaba ni lapan temai lut ya ki district president. Habarok ke district jom ke state habarok kowe ni la ai ka appointment ki buat ni instruct ki ni ong ni pa ki ba ki de ban le chaman le ki block ban form ki block ba per haki block bat ki form unit ba per kata ka de ke system jom ka congress habarok ki la ya i song sit try ka ne ka de ke sen ka banong kong ba ya ki president umde tam budget tang nang ni na state ya ki president ki wan na do Delhi but ki discuss but ni pe ju ba ni de ban le ni la le kata kene ka sibenta ban drive ban pangkot ya ka congress all over India de tam ni teng la le kata habade bat ka election MP menne la rai da gawe ka sur ba ngimde ban khot igibru ban bar ban yele ya ka ticket congress namenta ka by election la da kalong kumno ro ni de ban yele ni de balong bachelor la rai ban kala IT kala pension ke kana ba de balong candidate namenta kene election ngalalong MP ki khatsan snem ke man kene nga kamlong show si siang alamut ban ino andre man kene pat yang kamlong de ban tringa ro da mesin ka bakia da mesin ba ngape ngale keleng na iba hadelhi ke don kam ke parti ke bahe kamtam hakene ke cuk ke pemerintah ne ke BJP kala chna ki ain ki kala ain koi ka ain ke bama hamanta ya ki yingmane leni ki school leni kino ki building ki bashim ka FCRA through FCRA bani yo ki skim banaba kila ka ain ba ladang nim renew ya ka to ka license ro ki sesimi ki property ladang imla pembiang ya cingkwa jengki ru kinsim ya property ladang surrender ya to ka license ro kinsim ki property kinsim ki mani kinsim ki school bidani mana kene hadir ba ka congress kala trade and bat ki perlu ka lala ban pensenge sipang keep on hold kene andre menta kin selep yang kabar ka ain bikimut menta gelong ba India katkum ka ain lada chiteng na ki state jom ki India kisna ka we ka ain ko jo ka ain te kambanse ka Common of India khabot ektu ka ai niki apopradli ki state ki badon ko India menta khat atli ki state kila chna ka ain kyong ka anti conversion law te kene kala tre hakikat atli stang atli ki state ki ban pandon kam next maybe Assam ban call kin pandon kam kini mut kala long ain te menta ka jia po Manipur lasai ka jia Bengal chisi kan jia po Assam next kan long Meghalaya kene ka por jong ka BJP kile suki le we de we tengkarpat ikinong sonong Meghalaya baka jingma ka don har jan nginde ban ap hado bakan ban ni de ban ai ki jingkersan ni ka congress kadang ba ka congress kala ban site ban yada ban Ïakhun Pyrshah ke BJP hadalhi de tang ka congress ka ba don ka bor ban Ïakhun Pyrshah ke BJP ngawong ki we kin Pyrshah de raki don tang we ar ka mun to ayu kata ka badon kam ha badon kam susu kalong ba boro skato ki ang ba palau le ayu ki khatsan snem meni apa parti ngala batai ki na ong kamde bang kop jingsa ngam ju itho e kene tang ba na ong ki pendepek ke records ki badon hapo ki records ka parliament na de tang nau MP ba attend ya ka parliament sincerely ka attendance nga po parliament average kalong 92%. Kibai MP tang nyoko persen rokim boy 65-67%.
ban simenta ke discussions nga simenta ban move ki jingkeli le ki bill aspan rup south li ki jingkeli live south sen nga discuss ndre ki we tang chiposen kana sen kim don ndre ki pmi ke social media ki briu ke yoro te ki babon ki nong tre jengi mene ki ang ba kat bangi kren ke ki kambangi le ni de ban pmi po social media example kum serok bangyo example kum habes kasils menta pila I kanong stoin chado ramrai kanong stoin chado cha tura nanong stoin menta chado flang diloin kinang po hado wa kaji nanong stoin cha mau e nanong stoin cha shalom but amne shalom ro na shalom suko hati ki bypass kini ki don ki airport bangile ki bon kini bangile ni de permi no ba kane ki initiative ka to pon ni de permi khnang ba ki biru kanong palau le ayu ki khatsan snem ila agree na liang de parti ni sa pen I kini ki social media ki prepare te na try ba kermen ba ki pai ba kin pai biang kin pai kpat ba mse ko congress but ngai na la oi ki men kini ga yo kam ga yo jam ro ji sha ga de ka por samna bangi Ïakhun ba ki khna na north east ki de ban yo kam ha Delhi Calcutta la de airport la de mall la de hotel la de kam sarkar apo army la ne apo bon borok ki banta ni khot iki example Port Delhi Police mentah pini I don ki OC ki de ki kasi ki don ki OC pada Manipuri ki don OC ki pada po Assam namar balai ka port jonga ni form ya ka batch barwa committee lamba ka recommendation jonga batch barwa committee bon bekila yarap namta ki north east khamtam yani ki red pipe ki don ka reservation telade Delhi Police lade ha po army lade ha po intelligence lade kino ki benta lade ha airlines lade ha kino benta ki bru chung labron benta namar bagi tristom kum kito ke teng ngam chu ito bru namar ba nai trelang bat ka fiki CII bat ki organizations ki bakar ki hotel organizations ki travel organizations ki bobon ni trelang te ki wan sini recruitment so tunat ba mentang nam training hapni tu lang ko pai ba ki nam kin ba ni klem le Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.